U Sordar ka Hima Duwara Nongtyrnem, Bah R Wanphai Wanshnong, u la shah kynnoh ba u la ai No Objection Certificate ne ka NOC, patta shna ïing, shna dukan bad kiwei kiwei sha ki briew ki bym dei ki trai jylla bad ruh ban long ki nongshong shnong hapoh katei ka hima ban ïoh bynta ha kiba bun ki skhim jong ka sorkar pdeng. Kane ka jingkynnoh ka la mih na uwei u riewrangbah ïa uba la tip kyrteng da Bah Dapbor Lyngdoh Laitumkhrah, uba dei u nongshong shnong jong ka shnong Nongrim Warding, kaba hap hapoh katei ka Hima Duwara, East Khasi Hills District. Utei u riewrangbah haba ïakren bad u nongthoh khubor u la ïathuh ba ïa kane la lap lyngba kiwei pat ki briew kiba la ujor halor ka rukom ai NOC jong utei u Sordar, kiba la kynnoh ba ka rukom ai ïa ka NOC ka ïapher na kaei kaba mih ha ki jingthoh. U la ïathuh ruh ba hadien ba u la ïoh ka jingujor, u la leit hi ban twad jingmut da lade bad la lap ba ka la don ka jingai NOC patta pathar ïa ki bar jylla, kaba long ruh ka jingpynkheiñ ïa ka rai jong ka dorbar hima kaba la ïakut ban ym ai NOC shuh ïa ki bar jylla. U la ïathuh ruh ba ïa kitei ki NOC u la ai patta ban shna ïing ha ki jaka jong ki hima bad ki don ruh katto katne ki jaka jong ki riew shimet. La kynnoh ruh ba utei u Sordar u shim haduh 5500 tyngka ka bai khajna, katba kaba paw pat ha ka NOC ka long tang 50 tyngka. U la pynpaw ruh ka jingsngewkhia halor ka jingai NOC pathar sha ki bar jylla kaban buh jingma ïa ka shnong ka thaw, ïoh kan shah tlep noh tang hi ki poi ei shi sngi. Halor katei ka jingkynnoh ai NOC, u Bah Dapbor u la leit ruh ban ujor da ka FIR ha ka 26 tarik mynta u Lber ha Mawsynram Police Station. Ba ngan ai ïa kane ka FIR ruh, nga la inquiry hi da lade. Namar ba la slem ki briew complain, namar ba u Sordar la long haduh lai term. Dei. Te mynshuwa ngi la ïakren hapoh ka dorbar hima, ba ngim bit shuh ban ai NOC, ngim bit shuh ban ai patta. Te ïoh khlad jait. Mo. Te hynrei mynta ka mih kane ka scheme ka dei napoh Central Government, kane ka PMAY-G. Mo. Te hynrei ha ka jingai NOC u Sordar pat de, ka leh, u leh kumno, u leh ai NOC tang marwei. Bad u secretary jong ka hima. U thoh hangne ba nga u Sordar bad ki headman. Phi kata ka jingkylli ma ba nga u Sordar bad ki headman, kiei te ki headman? Dei ki headman shnong ne dei ki headman jong ka hima? Hynrei ka jingshisha nga kylli ki headman jong ka hima pat de, ba la dei, ba dei in charge jong kata ka border mo baroh kawei. Nga kylli ïa ki haduh arngut laingut ruh ki ong ngam tip ei ei shaphang kane ka bynta. Phi, te hynrei ba kim tip ei ei kumto pat de, nga ïakynduh bad kine ki trai jong kane ka jaka ba ki ïoh NOC na u Sordar, ki ong ba peit, mynta nga ïoh NOC na ka hima, ka jingshisha nga siew tang 5550 tyngka. Katba u thoh hangne pat de tang 50 tyngka kane. Phi. Te ma ki kim dei ki briew kiba la nang ba la stad, kiba la pule. Ngi ïakynduh ïa nga, ki la complain ïa nga, nga leit ban peit, ban pynshisha ïa kane pat de, nga lap ïa ka jingshisha phi hangne. Ba thoh hangne tang 50 tyngka. Nga kylli ïa ki, ki ong 5550 tyngka. Don kiba ai 5000 ruh. Don kiba ai 5500 ruh. Te kaei kaba lyngngoh, kaei kaba sngewsih ïa ngi ki nongshong shnong jong ka Hima Duwara. Ngi na ka liang nongshong shnong jong ka Hima Duwara, ngi la pyrshah ïa kine ba ym dei shuh ban ai NOC, ban ai patta. Hi. Te hynrei balei une u Sordar haduh mynta u dang ai NOC, u dang ai patta? Ym dei wat tang ïa kane kaba ai NOC, ba ai patta ruh i khlad jait. Te don kiwei kiwei kine ki, shu kumno, kine ki musur jong ka hima ba ki ai wai. Dei, kum kine ki maw, ki shyiap, ki kumta ter ter ki, mo, jong ka hima. Te hynrei une u Sordar pat u la shu leh sawsap tang marwei. Te ha ka jingshisha ngi jied ïa u Sordar, ngi jied ïa u paidbah. Haba ngi jied ïa u myntri jong ka hima, u ki headman jong ka hima ruh ngi jied ïa u paidbah. Ha, ym lah ba long myntri, ym lah ba long Sordar marwei. Hapoh ka Hima Duwara, Elaka Nongtyrnem Sirdarship. Te hynrei balei pat de une u Sordar pat de u kham don kata ka jingïathuh jingmut bad ki myntri? Kum nongshong shnong jong ka Hima Duwara pat de, ba ngan ïakhun ïa kane ba balei u Sordar u ïaleh pyrshah phi. U leit ai NOC, u leit ai patta, u leit sop sop marwei lane bad u secretary jong ka hima. Ka jingshisha u secretary jong ka hima ka mut u long tang u nongthoh ha ka por ba long dorbar, long meeting jong ka hima. Um lah ban leit issue, ban leit ai issue, ban leit issue patta, ban leit issue NOC. Te ban mih shakhmat ba ngan pyrshah ïa kane, lada ka poi ha ka kti jong u pulit, lada ka poi ha ka kti jong ka aiñ ruh, nga hap ban ïaid shakhmat ïa kane, nga hap ban leit tied ïa ka ïing bishar ban burom ruh. ngan hap ban leit tied ka jingkhang ban ïaid shakhmat, namar kane ngan wad ïa ka ïa ka hok bad jingshisha ba une u synshar la synshar, une hi u sordar hi u la synshar donbor ïa ki hima ïa ki Elaka Duar Nongtynrem. Da kaba burom nga kyrpad ïa ka District Council ban sloit noh ïa ka shuti sordar jong u. Bad kumjuh ha kajuh ka por ruh ka don ka Federation of Khasi State jong hapoh jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ruh, ma ki ruh ba kin shim lang ïa kane ka jingkitkhlieh namar ba ma u dei u khlieh u chief te dei u khlieh u synshar hi. Te hangta nga kyrpad ka Federation of Khasi State ruh kan shim lang ka jingkitkhlieh namar kane ba kane ka jingleh nangne shakhmat ba kan ym jia shuh kum kane.